Ngadi Augustine Kurbah ngasa prank Shillong merbisu. Katut ni hikam banget tray ke Chennai Express ke film scoring ke background scoring ngayo training ba Anurag Saikia ya ke Jagga Jasoos article 15. Internet ko ba ki nong tem tenrai ro ki lasang ban sim khia biang. Ngadi Augustine Kurbah ngasa prank Shillong merbisu. Bat ngatray kam put kam tem gala laipo laisnem karta but gala tray la khat arsnem menta katut ni kam banget tray ke Chennai Express ke film scoring ke background scoring kendian te nang tu ngayo training ba Anurag Saikia ya ke Jagga Jasoos article 15 ke film ba Pradip ke Iewduh dan ta film Khasi kibede kum ke Chithi ke papa naban dan ta ki jingruai ngasdang dang jirwai jong iba Desmond jing sha U Syiem nang ta de ki jingruai jong Summersalt iba kit besyai ai lan iba Maxter Warjri nang ta kibun kiwi studio ro tang bang syai tre ba Bari Khonglah matri studio jong i ki jingruai bangai arrange bentar kidan kikam banget tre sabar tangba ngisai ong ghost writing te ngiap sependep kam syu ai kam na dem ngala sedang men tiam nadu ndrus tiam karta nangta ski kabdang ya nanti ngansa plila di for pascal lingdo ngasi yo la ni iban kata kitiar studio hadin kata ngalit Delhi ngapuli orchestration stay nang ta tho exam en ngalait na po philharmonic orchestra lies nem ngadon stay ngaplut por ka orchestration nang tu de ngasdang tre ki studio Shadakar kuma po Satish Babar studio nang tu ngasdang yo lat menteri ki film beria mari de puli sedang menteri po Satish Babar studio Delhi nang tu ngasi yo lat ki film beria nang tu and then kadi jingsha kadi ka studio basyat poi u Hani Singh nang tu ngasi yo lat ban tri Chennai Express nang tu de one pine o siang di ba Desmond iba nyat bahaya nga bentre benle ki recording nang tu sedang tri U Syiem bat kiwi de sedang de yo project na bari la ban emre nang ni tem la ban em kiwi di ka budget ki project na bar kilong professional nang ta de ka budget ru ka biang ni shini pat bingsha kam ban tem sau phongot ki brio hable hi ka budget baret mlara ban em ki bon ba ki jing namar kania kam kalong sensitive ba ni train adu mensim ka ban thiet ki tiar gitar ru ka riam palat ki software sekwe ngem don ka orchestra sini ya ban program hi ka jing haki local productions kalong ba nakaliang jonga te ka sitom palat namar kakam kakia ka jingsio kami hap syu teng sini adam tri rumlong haka sisnem ngayo hi kumba santili ki project kidi ghost writing sedapat teng piap sign ki kot ado aposla agreement ka jingyo shabar kai hapalan shabar kilong professional teng yem kendo what you director and even the music director ngim kendo re yap sule benta la jong tadau ka suk ba ka kham suk mentri kham koloi ro ka resources ki biang ki nong tem ki biang lon ngasai tem hi ki ban jong ki perlok teng yarap
Kidon ki ban jong ki perlok kum ka midnight garden factor po yarap yaki sien nang ta wat hasinong ro gidan ko ka ban gidan tem duk mentaru amuru ngas tunat ban tem ki progressive rock gila hela san snap gitu gijing ruai kum ki Dream Theater, Pink Floyd, Circus Maximus ngashat berkat compare berkat thmai jing sanga he ngasan pit film sound of music nang tang ngashat tunat ki film animation te ngashat mudur teng de gini jing tem khasi gila ban fuse ber orkestra hadu benta te ngashat tribi na yang ki kam bana baru jing sanga ngashat sketch jaka orkestra ni yang and then kin saya tem live patchte aku abadan ka orkestra la jong kam tam di ola na sini hi naga jala jongi nang ta ngin ngandan ka production na jong kermen bikin sedang bon ki kena bikin sedang ban practice ki violence ki cello ki jingtem orkestra baro hi kermen bukan seurlong weeks ni jadi bedon hang ni Shillong ki jaka bai kai ikini ki jingtem kan yarap masih bun itenat koi ba ki nong tem tenrai ro ki lasang ban sim khia biang ngakermen ba kin poi hadu ta level kum ki nong tem sabar badai ba ki nong ruai ki bon ki badan sap ki bon ki babet betbet badai ki nong ruai ki bon ba badan sap tang ba ka jingpet ki don kam ban pinstom bai la de don kam practice ba namar teng ka khana kam jupau subet tam ban ruai namar teng kat ba nang don khana jing ruai ladangi arrange ka track kam sup ka kam shongkhia kam lak ban pen bit shu teng ladanong ruai ki ruai kat tu nyim lak ban pentam yanong ruai man ka por ya bandon hapo jongki mangi ki nong tem gin hab ban tristom ba pulut ka por ka we but ide menteri na do siam ringkat ka jing ne red namar ngidang sadien beninu jor bat ki banabar gimdei ban le rain ban pan jingrap habangi stu mi don ka sap dan kalat ka sarkar kelas sedang menyerap kelas sedang play kilat nanti ngai ka competition ka bun oleh fitri na do mensiam but ladangi bo ka thong in poi be sta ka thong Kuplisi buan ni pegi nong snap it's rocking. Hey,